ha ka kerteng upa badu kuan badu mensiem bakuai ka jing ai jong try jong Jesus Christ ber ka jing ye jong blai lem ber ka jing slok jong mensiem bakuai ken don ringkan bad phi baro ha ka gospel mentagasngi kat kum Matthews kelanong ka bakandai kat khot khandai hadu khanlai hu Jisu huong ki bakoi bakhia kim don kam ya unong penkhia Henry tang ki bapang ken naba ngam syam lawan ban khot ya ki bahop Henry ya ki bapop Henman met prabi ngi baro ngi don laki jong ki jingpang lakalong hakaliang jong kamet lane jong kamen siem Mau Jisu ukren hakani ka gospel mentagasngi kerpang habu yadai bat ka jingpang jong ka jinglong jingman ba ka jing men siem ka jungi kum ka jing sarong ka jing bam kloi ban map iwe yawe pan ka jing bam don jing isnei yakiwe ki jing bishni bakum ta terter kine kilong ki jing pang berki pop ki bau Jisu ukren haka gospel mentagasngi tidai na katakadao da ki jing sngurit ngi bret telino yakine ki pop ba ki jing pang jong ki jing imensiem hakajat jong ka ding na jong Jisu bada ka snam ba kodor jong u na ka dingpna ban sai khui ya kine ki pop ki jingpang men sim jongi khnang banwan ra ka syang suk syang sain halade ha ka ying gesem rengkat ki pramarjan marpa namar u Jisu ulong unong penkoi bat klempep da ki jing ie ki jong u un sakar khu kerdo ban map ya kita kilai kilat kejungi ban ngela ban rengkat i wei pan hakjing suk hakjing kemen hakane kemas ukhuai nyai khublei singkha basuk bakmen ban badap jingker khu jong blei ya ikong Emilian Khriam Albaster Simyong Sarika Simyong bat Regina Darling ngidwai ru boblei nang thesei ki jingker khu kerdo halar jongki man lagasi kerpange haki jingkoi jingkhia hakamet begam siem rengkat imei pa kinmen ki para ki bahing sembaro ngidwai kerpang nagbenta kine kinmen ki para ki blowan rai ki jing thmu ba pher hakaduan ki jongblei kerpange nagbenta I yu lalia pathau Rosa Barida Warba berkaying kesem Kerry Lengdo Athira Elizabeth Lengdo benaban tho bahak exam gejungi Altricia Cecil Nyota Campbell Nyota Milianda Nongdhar Arun Nongklau Arbinus Khaluki Priscilla Mensong Bada Doling Joy Nora Lingdo Rablang Ita Lingdo Cecilia Marbanyang Maria Baro Badan Kamlem Kijing Duwai Kijungi Baki Bapang Bistom Ublei Unker Khu Kerdo Bakin Yo Ikijing Ko Jingkia Bakham Kloy Baki Bakoy Bakhia Boblei Nangda Nangri Nang Suma Sukher Man Lagasngi Ngidwai Kerpangru Nagbenta Kini Kimen Siem ki boblei lakhono shelade ye Marcus Japang Priya Mary Simyong Dennis Lengkhoi Leobaran Nongdhar Philip Simyong Melinda Lingdo Tron Pring Khasati Petrus Saukami Reverend Khar Timothy Nongkandri Armstrong Majau John Eddie Nongspung Ferdinand Nongkandri Arnus Lingdo Ritalis Khaluki
Angelina Kaluki, Monica, Michael, Swingsila Wanyang, Batwisila Wanyang, kumju ro ya baro ki mensiem ki bedang don kamlam ki jing duai ki jungi ai bo ble lamba kane ki yu kris bu khui ha ki jing e ki jing snai ki jung u an ai no ha ki ya ki jing sup nang ka bom ju kon ngi pen biang yelade ban pediang ki ne ki jing kru khu na ble dak ba sai chi sien ngi pan ma yela ki jong ki pop nga phla how ble bren bor baro bada phi ko hanmen ko para bangala le pop shibune dak jing perkhat bada ki tien dak ki kam bada ki jing le klet dak jing le polat jonga dak jing le polat jonga dak jing le polat bakraw e jonga namar kata ngagar pat ika maria bukhui kabaya sa ka thai suti yaki angel bakir khui bari phi ko hanmen ko para bandwai nak banta jonga how try ublay jongi ublay bren bor baro ni snne yengi berendala map yiki pop jongi uni alam yengi shigajing em bom jukon go try to isne go grace to isne go try to isne to nyedwai go blay me ubalang ba ka jing e jong ka jing tin khun Melamon yangi ban long ki khuan jong ka jing shai to ai ngi gar pan bangin om shat lab ha ka jing dom jong ka jing bakla henre bangin pau bra bor ki ba yeng ha ka jing shai jong ka jing shisha da ka jing ye ka jing snai ablay te kan ran to kaneri ki sangti badan bor jong me ha ki ni ki khuan ki ti ki bara khe ka sngi kha ka jong ki banang kar khu kar do ye ki man la ka sngi yaki ba pang bestom ablay te kan ran da ka bor jong ka jing pung khia ka jong me to loy to lao to weng to kan dat no yaki jing pang jing stom baro makin yo ka jing ka jing khia ba kham kloi ban ya shakri ya me ha ka jing suk ha ka jing kmen ha ka jing koi ka jing khia ka ba pura kar kum ka sain dur ka jong me yak ba koi ba khia ablay te kan ran to nang da nang keri ki man la ka sngi ban lai na ki jing ma baro jong kan ki prathai bari ka men siem ki ba mela khat no shelade to ai ko kan ran da ki jing isnai ki jong me ban yo no ki jing jathai ka bom jukut ha ka hima jong me habneng do try jung Jesus Christ khuan jong me uba em mar sin sharang kat ban me ha ka jing along ka we jong men sem khuan we blay junam la junam